jit ya ka Voice of the People Party. Mentangi bu tong bangin yo nyopo na ka sispa ringkat bat kita kinong kerjaan ke batamai bangin jo hakanik election MDC nyopo na ka sispa na kinong teput MDC kinjit ya ka Voice of the People Party bat ko kipat babi kata kalong kejingyat linti kabangim ne haju nringi yat syafran kumbaga ketin kong yat syakmat yat syafran kejingyat linti jong ka Voice of the People Party kam shimla ne haju lai snam menta ngila yo ngila yat syafran ngila job saungut ki MLA ngila job ki MP bat don ke bapinya serim kibong bakani ke jingjok jong ka VPP hak MP election kadai ke jingjok ya ka quarter final kyong kani ke MDC kadai ke semi final lada ka VPP ke job hak semi final kan rasuk ya ka final bat kata kalong ke jing shisha ka jingnya pun serim ka badan jingmot kalong ka shisha ladangi job ya ka quarter final ladangi job ya ka semi final ladang ngimla pat ban job ya ka final nginamla ban ra ka kop te kamdan jingmot ban job ya ka quarter final kamdan jingmot ban job ya ka semi final ladang ngimla ban job ya ka final naman ngimla ban ra ya ka kop kabumut kamdan jingmot ladang ngimyo ya ka bor sinshar ka jelajngi ban sinshar naman nginamla ban pendep ban penurlong ya kita jingkular ke bangila kular ya upat ba o ngila ya snow haka bor MP election sa Giant Hills ki MLA jong ke NPP ki minister ki ongkomno wat persang sa Giant Hills ko BPP wat kami linti ba pinyo board na Giant Hills wat wan itu khana ya kata ka politics ka ba klem pisa ka politics ka ba klem aikiat ndrai jayu ano patba ula yo ya ka jing penshai ngila job habaro nyotli ki constituency hapo Giant Hills district haganik MP election menta don ki ba klianga barden pikmi linti katno pin job na ki arphandai kli ki seat hangni ha Giant Hills ngong arpho khandai naka arpho khandai balai ngong kumda namar ngila job nyotli baro nyotli ki constituency ha ka MP kane ayu menta ngi klem sei do mau ding ngi sei de ki kon samla ki bala i ki kon samla ki badon ga jing trang ban shakri ka jimi jong the Voice of the People Party kala sei matan ya kita ki kon samla jong ga dong ga tan Giant Hills ki badani ka men sim jong ga jing kit kli ki ba kwa bani no sinyang ya ka emlang ga salang bat ka jimi jong the Voice of the People Party kala ailat iki kon sweat ki kon rangli bakini kitling korlem kala sei ki rip kentei kala sei ki samla ki babit ki bamdan spa bakini mi shakmat ban ai ka jing shakri nagamta ka ri bat ka judgment riu bat ka jimi jong the Voice of the People Party sa shisin kala penkup ya ka buram ka bakraw ya ka Giant Hills district wat ong namar kata ka daw ko ki patba bangi kerdu nong elam nyem kerdu nong elam ka Voice of the People Party kan say nong elam nakapor syakapor ban terwa hapi ki patba lama pi ki patba pi kentaj wat keno baga judgment riu kam don nong elam ngidon ki nong elam kini ki samna ki badang biang karta ki bagarta ka jung ki kadang jrong ki ban sa shipti pateng anangi ngen song thai no nagane ka kam namar kumbangalong nam kwa ban yap aga shuki MLA ngan song thai nagane ka jing shakri patba ha ka por ka banga biang bangandang la ban perkhat pat segiwi ki kam ha ka jing em ka jenga ban aila ban sei namar kata katau kadur kadar jong kini ki kertong ka jingi kala pin shop bit kat syabangalet ngapoi syapoi ngalet syapo West Castles bat syatai syapo East Castles kiong habangi pek yiki kertong jongpi East hapo Giant Hills ongi syupek yak bit yak dur kmat kaba isngur kaba ilui ka jongki pleng dang don mo kum kini ki brio Giant Hills lada perkhat ya kata ka jing jaklea juga politics ha Giant Hills a snow bamdan show namar kata ka dah ngila sei kadai sekapali jong pat ba ban pen scam ya ka ei ka bangi ngelasai
Oh don kibaong akapor election MP oh wat kemilinti namar ke MP election kamlong kum ke MLA election kaya per shanu pinyo but abatang nong tre rupimdon sa Gentiles tangki MLA rupimdon ki MDC rupimdon kita kim terikam upat ba ujbab da kabashay mentaru kisdang banong ayos ngawdon kinongelam ki MLA kibong o ke MDC ka PRP na ka Emily shawar sengi seni ngidang ye ken ka ngidang ye ken kur ngidang ye but kur ngidang ye but ka ngidang ye but snong ngidang pe ka snong ka ba he ka snong ka ba red ngidang ye tho ya ka snong ha ka Voice of the People Party kam don kum kata kala abanlong ha shwa ba ka Voice of the People Party kan mi perthai Andai baga Voice of the People Party kalami perthai kela hikai kipat ba baga jingjiet no mikmat kamdei naga jingade bahayeng bahasem para marjan para dong para banget lani para lok para kor para ngi jit yakin nongrim jong ka party ngi jit yakin nongrim jong ka party bat upat ba akaleng kari menta ujit ya ka Voice of the People Party day namar ba ulak sngotu syai ya ka nongrim ka bangi ngila pensyai halor kita ngi nongrim ki baskem ngila seng ya ka party bat ka nongrim ka jengi kalong banwan ra ya ka sinshar ka kadar ka bakut ka nongrim play ha ka politics namar ngi sngotu badai tangga sinshar ka kadar ka bakut kabala ban lau ya kita ki sok kerdot kibala te kibala sim ya ka judgment reu ka jingi dai tangga sinshar ka khadar ka bakut kabala ban lau ya kita ki sok kerdot kibala te bat kibala si ya ka judgment reu ka jingi usok kerdot jong ka jingdop usok kerdot jong ka bamsap usok kerdot jong ka jingle shilian kmat usok kerdot jong ka jingle bor day tangga sinshar ka khadar ka bakut ko kipat ba ka Voice of the People Party ka kular bat ka yatu bakata ka dikan nongrim jonga Voice of the People Party kan nongrim ka baar kalong banginum ya penno ya ka hoklong try ya ka kendo ka syap badi ka spa ka bau blay ulak kerku ya ka negeri ka jingi ayu nginle ayu hantai hapo district council nasyukwa ban yatu kendiat ya ka history ya ka jingat linti jongga judgment reu kasi ngilalong kata ka judgment reu ka balai lun ngiladon kata ka sinshar im ka sinshar doloi namar kata la tip ya kari kasi jaintia kum kari ki lai post im khat ar doloi andai ja ayu anda ki pareng kala jok thmayengi anda ki pareng kala sinshar kari India kita kis im kala kalalong no tangkung kita ki officer kinong penyak kam jong ka sorkar bilat kibala tungs im da ka kendon lani da kata kasanat kadai ka terms of condition kabaki pareng ki doli ki tung ki sim hakiri hakane ka ri ka e ka ji pipin kenyi ki kendon pin shaweng sim kala don ka jingpen kala ka jo pareng abawan ha ka kapo bakari India kala syak sinshar haki doli Hendai kari India kala yeng banyak kun persyak iki doli ban yok no yang jing laj lut bat mangiru ngi ton benta kum ka jaj mengriu banyak kun persyak iki doli sarkar bilat kala snode ban pelaj lut no yang kari India haus nem khat khnai spa sau penyo bat anda kala rai ban pelaj lut ya kari India haus nem khat khnai spa sau penyo lanyat lang yangi la penhap lang yangi ya ka jela Asam Badai kita kapor ba ublay ula say ya we urang ba agani ka jat penreu ka ji ubangi ngitip kum uba joy Reverend JJM Nichols Roy uni urang ba ula yolat pano udkhot jong ka Constituent Assembly Baraga Constituent Assembly la ya thir la ya tai ban penwandur ban sandur ya ka riti sinshar jong ka India lani ka Constitution jong ka India Badai hang ni bu Reverend JJM Nichols Roy ula pensngotu ya ka jingdon kam ya ka bor ka bakerpang ya ka kernit ka bakerpang ka ban sinshar yang iki rilum ki ba im haki rilum lani kita ki tribal areas kam de ka basuk
ban pensu tu kat hak constituent assembly. Mereka kalau ke jing peniak ke jauh beli, bagi nong ialah mapok ke constituent assembly, kelai mencur, bala pediang, ya kata ke jing ai jimut labs kentup ya ke 6 schedule hapok ke constitution jong kari India.